Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. No, you have come through that room. No, on the right hand side. Jail, I think. Ki Myntri Sorkar jong ka jylla lem bad u Executive Member ka KHADC ba mihkhmat ïa ka District Council ha ka 16 tarik mynta u bnai Rymphang ki la leit ban jngoh ïa ka Dhaka Central Jail kaba dei ka jaka ne ka byndi ba khlad u Syiem Tirot Sing. Ki Myntri Sorkar ba kynthup ïa u Bah Sniawbhalang Dhar, uba dei u Symbud Myntri Rangbah, u Bah Paul Lyngdoh, ka Dr. Mazel Ampareen Lyngdoh, u Bah Teibor Pathaw, u Bah Hamletson Dohling, u Bah Frederick Kharkongor, u Commissioner Secretary ka tnat Arts and Culture. Ïa kane la synran lang da ki pulit jong ka Dhaka nalor kiwei de ki riew rangbah kiba la leit lang sha Dhaka. They are trying to restore, According to, okay. Keeping the look intact. Okay. Okay. Usually the prisoners who are condemned to death. Death, okay. Before death, they used to get in this. Here, before executing them? Okay. Cell, yeah, room 2. Yeah, room 2, room 2. Ma u lut ïa ki jail jong ki sep. Hynrei kham kongsan ka long ba nga sngewbha ban ai khublei ïa ka jingtrei shitom ka jong ki officers ka jong ngi. Khamtam jong Bah FR Kharkongor, Bah Raphael Warjri, ba saiñdur, ba dur ïa u Ngot, bad kumjuh ïa Dr. David Syiem Riat, iba ha ki snem kiba mynshuwa, 80, i la leh ïa ka very detailed research ha ka jingim jong u Tirot Sing, haduh ba ki la ïoh ïa ki record na ka British National Library, bad kata ka long ka nongrim ha kaba dang ngi sa lap ïa ki dulir, bad poi sha kane ka jaka bad sha kane ka sngi ba ngi plie bad dur. Kane ka murals kiba ngi ong, ba nyngkong phin lap hangtei ba ka jingkhih kaba la poi sha ka jingpynïap jong Bah Khasi ïa rangbah shipai jong ka Reng. Kane ka la jia 4 tarik Ïaïong 1829. Kane ka mural kaba ar kaba i ba la kem ïa u Tirot Sing bad ha katei ka dur i la depict hangtei ba la kem ïa u bad ka ïing ha Wah Umngot, bad la lah ïa u sha Bangladesh. Bad kane ka mural kaba lai kane i ba la pynlut ïa ka sngi kiba khatduh jong ka jingim jong u ha kane ka Central Jail Dhaka kaba ngi ngin sa leit jngoh kham shibit. Tang ha Umngot, ha Shillong lane ha Mairang, hynrei ngi la poi mynta ha Dhaka. Bad ngi la kyntiew ïa u riewkhraw jong ngi sha u riewkhraw jong ka pyrthei ba ka sorkar India bad ka sorkar Bangladesh hangne ha India, Indira Gandhi Cultural Centre ngi wan mynta ka sngi bad kan dei ka jingkynmaw kaban sah da ki phew phew pateng. Te kaba ar ka long, ngi leit jngoh ruh nangne sa ïa ka Central Jail ha kaba la set kyrni ïa u riewkhraw jong ka jaitbynriew jong ngi. Bad la ïoh ban ïa visit ruh ïa kane ka library hangne. Bad na ka liang ka tnat ka jong ngi, Arts and Culture, ngi la ai ka jingkular ba ngin pynbiang ïa ki kot ki jingthoh ba dei dei bad ka jingim jong u riewkhraw, na ki khun ki nongthoh ba ngin ïoh ban long shi bynta jong kane ka virus. Te ka dei shisha ka sngi ba kmen bad ba khraw ïa ka jaitbynriew ka jylla ka jong ngi. Ka seng shimti hi ïa kane ka tnat Arts and Culture, nga la ïaid ban pule ïa ki file ka jong ka department bad nga ïoh ryngkat ban pule ïa kane ka jingpyrshang kaba la don kiba hashwa jong nga kiba la ïasdang ka jong ka Shullai. Te hynrei na ki daw jong ka jingjia kum COVID-19, kam kam shym la ïaid shuh shakhmat. Nalor kata, ki officer hangne ruh ki la kylla shi kylla, ki la leit ki la wan. Te hynrei ngan da la wan ban shimti ïa kane ka tnat, nga lap ba u Commissioner, High Commissioner Mister Verma la shimti ma u. Te nga sdang biang da kaba thoh ïa ka shithi sha u ban ong ïa u ban phai biang ïa ki record kiba ïadei bad kane ka jingpyrshang ban shna ïa u mat bad ïa kane ka cultural center. Te ngi la ïoh ïa ka jingkyrshan bad ka jingtreilang ka jong ki, jong ka Indian High Commissioner hangne, bad dei la ka jingkyrshan jong ka Indian High Commission hangne ha Dhaka ba ngi la ïoh ïa ka jaka ban plie une u mat ryngkat kine ki dur sah kynmaw bad kumjuh ruh ban ïoh ïa kane ka center ban ai kyrteng ha ka kyrteng jong u Tirot Sing. Te kane ka dei shisha ka burom kaba khraw ïa ka jaitbynriew bad ïa ka jylla ka jong ngi.